Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but she's pa percent ka Jaitkam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka lawe jongpi. Naga Bynta ka tuition but coaching ka bhatam ya pi. Yes no but ka ICA. Kerteng jonga kade Helene Dengdo ngade operations in charge jong kani ka Grata Solutions Training Academy. But ngilas dang kani ka institution how arhajar khat ar te ngide ru ka ISO certified institution and ilong impanel but ka government ban I ki free training programs. Ki courses ki bingi ay na institution jongi kilong kumgi craft bakery, street food, assistant mason, assistant electrician, plumbing, handicraft, tingi nang introduce ru sa shiki punch karma, te nang ta ngi don ru ki beautician, tailoring, terter. Yakini ki training ki bingi ay na Grata Solutions ki day free, hap COAA yakini ki training, but ki day ki bala support da ka sarkar. Yaki qualifications, ka minimum qualification, kadon kapher na kawai ka course siya kawai ka course. Bansuay nuksa kum yaki electrician ngidong kam bekinde minimum class 12 pass, but yaki handicraft but class 5 pass. Te ka qualification kalong ka prepare yaki course prepare andre ka minimum age kalong khat prasnem ka reta. Ha East Khasi Hills ngidon kumba khat santali ki training centers ki bangi function yakini ki bangi I training te ha West Khasi Hills ngidon kumba ar ki centers te sha West Jantia Hills ngidon Nyotli ki centers ha East Jantia Hills ngidon Pratali ki center ha Riboy ngidon kumba Handrutli ki center. Ka success stories ka ba ngasung tenat ka ba long ka latest success stories ka jongi ka day ka ba ngilala ban pen earn ban penyo jing income ki kena hakapor ba ki train te ya kane ngilayo da ka ba pen participate ki haki events ki prepare for banchu ai nuksa ko mi ki street food vendor ni pen participate ki events jong ki government te kindalit dia itu ki mar mata ki don ki programs ki yo hadu lai po hajar sisngi ki don ki beki yo up to 45 kadon ka buyer sellers meet hapo joy ka ba lale but ki craft bakery but ki street food ki layo hadu nyopo hajar ya ki income te kane ka something banga long most part of ya kini ki ka latest achievement ki bon ki placement agencies ki bangila tie up handre ki bon ru ki mau kendon ki bang ni hap kio hagalor kani ka placement namar many of ki bon ki kena ki jongi ki kwa banyo placement hapo Shillong hapo Meghalaya dan dalayo placement I jingsi berit te bon ki kim tre ban join te ngakentu ki kena jongi lapio ki small income ru nang tu hi pisdang nang tu pin la yo ka experience kan sakio ko jingsi andre kita ki jing panlet shabaru bon sin ngim da kwa bangin penslori la dia ndrenga kwa ban pentip ibaro ba ka sarkar mta kala long very serious but kaya rap ha ban support iki khna ki ba kwa let wat la sha bar jong kani ka country jongiru kum sha Japan ru kila pha iki nurses sha Germany mta ki mut pha iki nurses te sha UK ru ki don ki tie ups ki bingi dang kren institution jongi namanta ki trainings ki prepare te ka support ka bon ba te nga kentu ya baro bakin penslur Khyndiat but kin mi mo na ki comfort zone la jong na ki yeng ka sam but kin pen Khyndiat ya la di nang ba kin yo pa de tau so kan khen ho ni ju ai ki startup tools with support na ka government ka kerjaan na ka government te kum ye kini ki
bakery ngan ai for example anda kila dep ye ka training ni ai ki oven te ye ki tu ki oven kila la ban stang ye ka home bakery ne yeng la jong but kila ban supply pade shikini ka jing thmu jongi de bikin la bikin supply kini ki biscuits ki roti te kila yo income dang ka basdang kini ki home bakery sebab kila la ban de ki mar la jong te ban generate ya ka income hi jong ki kena ke belawan training but ni tingi ai kini ki startup tools te ya ki kena bikin yo ban register kini ki free trainings jongi kamen ayu ke baki yo kadena ka Instagram laki one ban bot ingi ha ka Instagram kin follow ingi ha Instagram ki don ki forms ki bingila bu hang to ki don ki posters ki bingila ai hang to but ban pen i ki course ayu ki badon ki prepare ki la ru ban phone ki numbers ki bingila bu ha Instagram te ki la ru ban visit ika website jongi gratasolutions.com kila ban wan ru ki office jongi ki regional office ngi don ha po Shillong ngi don ha laim khrat nong ramba te ha New Hill ha Jowai ni bu ki center ayu te ha Dikhya ha East Gentia Hills ngi don kumta ki regional centers jongi ru ni la list hi ha Instagram kila ban lap ka admissions ka long kat kum ki targets ka bang ngi yo ti ki don ki targets ki bi tie up ki sarkar ki don ki tie ups ki belong ki CSR ki projects te kat kumangi yo ki targets ni ju penmi bet ha ki page jongi but kila ban register hakunu kunu ka por bangi penmi ik to ki vacancy but ki availability of course kindala dep ya kani ka training ni ju ai ka bangi ang ka hand holding support 12 months Rai hangi ha greta hing ong pitang la long student jongi ka kerteng jong pi ka long forever stamp kumbangi la stamp pi la stamp hangi forever tingi sutanat bi ban yarap kinu khna jongi and rai merchant dep ya ka training ni ju ai ka hand holding ni hikai ki ladaki ko ban shimlon bonsen and la dep ka training ki perkhat shanopat ngin phai te lat ni ki startup tools kumbang la batai khamne te ngi don ru ya kini ki credit facilities ke bangi hikai ki kumno bikin shim loan na bank te ngi hikai ki don ki loans ki mudra loans te ki mudra loans ro ki don ki shishu ka shishu ka de up to 50,000 andala dep ka shishu ngi yo sa kishore ka de up to 5 lakhs dekla dep pen siulut yu to 5 lakhs ki kwa ban scale up ki kwa ban nang yo shu ro ngi la ban ai ki ska tarun sikit don pade sana ka government mata ka prime ka CM elevate ki bon ki schemes under kini ki programs ki bangila bangin kinda join ki students but ni ding hikai hi na institution kumno kan bakin ya shakmat bakin avail markani ru ka dei ka ek ba ki shamjing namar kumno ban let shano ban phai ki documents ayu happen biang kumno ban yo ki DPR kini baro ngi hikai ni ai jingerap naka institution ke jongi enda kila join chim ni kani ka kabu ba ka ai ka government ka support you pi what lady I training iba long short term reina ini training phila ban smooth ho ya kata ka sub ko jong pi phila ban ithu ya kata ka sub ko jong pi wat phila ban nang pen bha shu nang ta shakmat namar ngidon mangi kum ki training institutions ki ba ngila long establish hang ni ngidon mangi ban yarap ipi kanang ba pinyo ki schemes ngidon mangi ban yarap ipi ban hikai ipi gano ban yo ki loans haka por jonga por bangi sedang kini ki kam ki jam nim judon manu ban hikai ikini ki rementa ki wat laki bon ki jingduna kam ki la mi pade ki institutions kum mangi ban hikai pi kum no ban yo ban chna ki DPR ngi rap nak institution te pi bon ya ka support nakaliang jongi te one mi shakmat but yai persyang nang ba pinya yo lat yo lenti pade ban nang yo ki income ki ba